Ha kawai ke jingja accident artli ki arshaka kila tingku Markhmat ha ke janmi jong ka khatsan terik nailar kabadai ke Sngi Laitluid dari India ha khapmara bhoi rembong hadu ba arngut ki samla ki banya ikte ki arshaka kila Ïap Hashen kadkum ke jingte balayo lum la ong bakani ke jingjia kala jia ha kapor kumba prasan po a janmi ha ka ba kawai ke skuti bampat don number balanya adu usamla marting shan mirthong arpos nem kerta ringkan arngut ki samla kentei bala tip kerteng kum ka samla iba phla matlang khat khandai snem bat ka samla pediang hun pathau khat khandai snem nakashnong nong ladau kidang mi nakashnong umroi nongra hinrei maria poi ha khapmara bhoi rembong kila ya tingkhu bat ka wei pat ka thok thok kabadon new number ml not san m lai ar khandai san kabalanya adu usamla nang skemling do khat pras nem karta Hakatei ke jingja baro arngut ki Nongñiah jong ka skuti bat kumjuru katei ke thok thong kila khlat no Hashen kat ba ki tei ki arngut ki samla ken thei ba shonglang hakatei ke skuti kila Mynsaw jur bat lapin kit no mar shboi rimbong chc na ka binta ben yo ek jing sumar ka bakir ki hinrei na mar ka jing Mynsaw jur lapin kit no sha civil hospital shillong na ka binta ben yo ek jing sumar ba khampaka nakaliang ki pulit ka khapmara pic kila poi mar shkatei ka jaka bantan no ikitei ki arshaka bat ka jingto kit halor kani ka jingja kadang ya chkhman